Jingpule na ki kam jong ki apostol kelenong kepesan kadukhat arpui nyo hadu lai pulai. Kila pendrong ya ki apostol bad kila penyeng yiki hakmat kedorbar pad ulingdo ramba ula bishar yiki. Ngila bidong ting e yapi bapim day ban hikai shu ha kekerteng jong uni ubriu ula ong penban pet ayu pilale. Pila pen priang ya ke jinghikai jungpi baro shi Jerusalem pat pi kwa bantai pop halor jongi ya ke jingyap jongu u Petrus pat ki weipat ki apostol ki la jubab keliang ngidei ban kongu ya u Blei om ya ki briu uta u Blei jong ki pa jongi ula pen mi pat ya u Jisu na ke jingyam enda pila penyap yu da kaba sa narpna u Blei ula kentiu yu sha kakamon jung kum unong yalam pat unong penem pan ailan ya kipai Israel ban kela jingmon bat ban yo jingma yala kipom nilong sakhi ya kini ki ni bat umensim bukhui u balong kajin ai jong u Blei ha gitu ki bako ngu yau haba ki rangba dorbar ki layo sngo ya kane kila sngo ingkong hadu kata bakila kod jingmod ban shupen yap ya ki apostol ktien jong utrai kasam lai pusaw kadkod iway pra bat khat hendriu hadu khat kendai ngan kirku ya utrai manla kapor ngan yero yu klem sange hadamat se batu de pen kadno utrai ulong ubabha sub ubriu ubawanri hau ya ki jingsniu utrai upedom ban pendu jingken mau ya ki na kaperthei haba ki bahong ki kerpat jingeram utrai uyosngo usiuspa yaki na ki jingjan jar jungki baro utrai udon hajan ki bapat do nud bad usius pa ya ki basdot mensim kajing tenju ubahok ki bon henry utrai uplait yu na ki baro pon ka gospel kadkum uyo anes bokhui kalenong kabalai kadkhot lai puwe hadu lai pu henry uta ubawan na jrong upalat ya baro uta buwan nakakendo udei jong kendo badukren ya kajong kendo uta buwan napneng uyathu ya kata kaba ulayoi pa yo sngo wat lada omdan papdiang ya kasakhi jong kat ubapdiang ya kasakhi jong upen sabot da kane bau Blei ulong uba shisha uta ya uba u Blei ulapha ukren ya ktien u Blei tamar u Blei u ai pura hau yala umensim ukpa u i yala ukhun bad upen kham tilot baro hakabor jong dar ubanget ha ukhun udan kajing em bom jukod uta pad ubam tre banget ha ukhun om yo jingem henry kajing bitar ublei kansa jendu jendam hau ka gospel jong utrai